ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki pulit jong ke East Khasi Hills District ki bala trai shitom klem shong thaj ban twet marmar ki runar ki badan kti ban penthai bom hakmat kadukan de kiat the Shillong Wine Company ka janmate sngiu blai jong ka lai photerik ubanai kala lingkot arajar arpu ar tang hapo khindiat kenta jong ka ni ka jingjia kilayo kem yo wei usamla lut napo kasnong dem thring Shillong Menteri Katanat ki kampo yeng ubak lak men rumbui hakajinya keren bat kilat pathai khubor uliyato ba une ukhna ubala syakem na dem thring udai ubadang hapo khat pras nem karta kat ba uwei pat ubana nongston udai ubala palat ya karta kabala khat pras nem ka jingjia menen ka sngi hakapon rus teng ka janmet ba kadon ka jing kan bethei ya crude IED bomb hangtu uba kilaya snahi ta marejia wood ki pulit kila le yak investigation but hapo katukat ne por kilala banlap ksai ya ki beron kti ha katukakan but hakachu ki janme ki pulit kilayo ban kem ya iwei wa subawi dan kti ban lang ba ka ching thla ka jong u ki pulit kilayo biang sakatukan ne ki bom but uwei de bom pat diffuse but ki bom squad kila diffuse ya u te ha ka ching tokit jong pulit ki lalak sa bran sa iwei I badang tilang te yaw neru ki pulit kila shim ban interrogate ban tokit nang ba nlap yaka jing shisha baro te uneu badang ti hakababu nongkong udang dei bahapo khatrasne te ka justice juvenile act lang ba kata ngin hakpe ba kumno ba ki pulit kin le yaka badan kan dei bala cross khatrasne te kajing tokit kadang yai ban lap sa shu la dadang don manore mano ba tadon ki pala na kini ki balle ya kanne ki de ki riu baman ka kwa mpen thot ya ka suk ka sain jong ka jalla kila bandai hakanu no ko kerteng hakanu no ko dur handai ultimately o balle ya kanne o ka an kan shim kan proceed ko kumbade ka an ayaw ne kilap hapo hakaying jong uneu ba suba baude ba le ya kanne ka uwei udei ba nanong stoy to wei ba dang dei juvenile de po ki area dem thing bang ting te ki thano ba sa kem de ta daw halo ka jing takit lalap dang don su te ki lap ba uwei udei u dang dei hu life bomb te den ka daw ki bomb squad le marmar ban diffuse yaw taw bomb ha ka kasa jong uta o breu uba suba ba de mu ba le ya kan ne ka ban tip su ya kan ne kan yai kadang yai but increment scam ba ki bor pulit kin la ban kia ya ki butlum jong kini ki ja le pen smith ya kasnong kathau ban manra ya kanu ka bom suk song sai hapo ka jalla ka jong baro namar ba ngi kwa hi ban batai sha dalap baro ki jai marba ngidang kwa katkum na kalyang ka ki bor jong ka an ki bor pulit kidang kwa yo dang don mano badan kina din kene te kalong kadang kloy pelat engaran batai lut yak ek baro ndrai ki pulit kilong equip ki pulit kilong ki intelligence ki pulit kilong kilong ki babyang bat ngakraman scam bakin lo la ban solve ya kan ka case antang gine ka case bat ki we pa ki related case lada don ha kan ki bayade bakan ka ai ba ka jitokit kan jai tang ka ba ka we kalong ba tang kene ngai hapan ai dia ro ya katnat pulit kaba hakipor ke ba khendiat kalala ban lap sai am tang balap sai
kalala ro ban kem kanne kinong la ban kem lada kambiang intelligence din ta kadaw na marok intelligence kalong ka ba kila pangklan ba kila tip marejia ke communication ba kila la ban laksay marmar din ta kadaw teng ni kum gibreu hap ban pe ban ayeng tiro yak bor pulit ba kila la ban kermen scam ba ki bor pulit kinla ban laksay susuk nang ban liok ban rat ong khong ya kin bijak kam pentrem hapo ka jela ka ni pi ka jing keno na ko ga por so ga por ka don hanrei menta kam long ka basuk ki pulit kum ban swa basupik yaw breu shoot kem yaw breu ra set katu kane tokit bom tokit hadu pa undap la menta ngi hap ngar ka ain hi ka habut thik pathik kat kum badai ka ain den ta kadaw lada ngyo igi sakhi babiak thik kamlong ka basuk ban kem hakataka bangin laksay ki badai banle kalong ka pemban kumba kapen dubor kapen tip ka kibreu ki bale kila alal lepa ya ka ba ke ba ki pulit ki banle tengah kremen scam bat sa ka we ka bang ko ang bakan ne ka jing la jang ki pulit ban yo kem kwai kam ka dei ru na ka dei ka ji atre lang jang ki pai ba ada kam dei ji atre lang pai ba kam long ka basuk ya ka bor pulit ba kan yo jing tip marmar hapos kenta hapo arkenta na enta kan ne ka jing jia ban yo kem ya kita ke basubada dan kiti very important role na ka banta ban yada na ka banta ban tip bat na banta ban le ya ban investigate ya kanono ka crime baka CCTV den ta daw ha ka to por ka daman hakine gisni nga ong ipi ba CCTV ka yarap ya keyboard plate ndait na ka CCTV ka mobile technology ro ka yarap hi ya keyboard plate ban trace ya kino ki basuba kumtu kumne nat pulit kada identify ya ki vulnerable areas baro ba kan petnia ban bisar nia hanrei kamlong su kabasuk ya obreu basu sang ubayai dan ti ul subu ya kabek halanti khampa perkat kamlong kabasuk ya ki pulit ban subat ya no ba ra pla no bara bek ilana kan no ne kan no hanrei den ta kadam ip kajing don teknologi yarap bat kajing trelang ni pai ba kayarap nakabantawan solve sibon ki crime kam tam hakini hi bayade bat pen wanra ya kajibom song suk song ngai ha ka jela kajang ne ong epi mano bale ina ka kam ki de riu baman tengam ko ban ong ba kata group na kata group kila ban claim re ultimately hangi hi ngim sim ya kanu no group ngim sim ba uno bale ina ka kam ngin prosecute yaw tau bale ya kan ne ka kam investigation kadang ya te kalong ka is too early for me ban spell out everything in one go te let's hope ba kabor pulit bakin yele stam ka bala ban kumo ong mane ban rat ang khom